ka Vivo ka launch biang sagana ka wega phone jongka ka bana ka to ka T series jongka nagana ka T series jongka ngi i la khambun telimo kita ki phone kala dep launch la long confuse ba ban kan mauro bat kita ki dei kum ka to ka Vivo T4 ka Vivo T4X ka Vivo T4R nang tasa ka nepat ka Vivo T4 Pro bat ka ne ka T4 Pro la long sau telimo te kum ta kala ban long confuse ba ban kan mau yakini ki model jong kindai te anyways hagan video ngin nyepet yaki features jong ka ne ka baki dang shudep launch thamai ka Vivo T4 Pro te haswa bangan sedang wat klet ban aya ka like jong phi bat ka to ka hype kumba phi shaj ai la ne phi pen i ka support jong phi bat ya phi ki badang thamai hagan ka channel nga pediang sing bha ya phi hagan ka channel jonga telada pidon interest kum kine ki jaj video ki baya de sapang ki phone thamai bat ki ki tag update te subscribe ya gana channel daga baya ton on ru ya tu bell icon ba pin om ya miss ya ki video thamai ha gana channel te ya ngin pe ya kita ki features jong gana phone ka Vivo T4 Pro ngin sedang shua kumbangi ju sedang ha design bat ka build jongka ka design jongka kila penper kendiat mo na kito ki weki phone jongka ki bana kane ka juga series jongki namar ha kane ngi i ba ha ka to ka kamera module jongka kila penper mo kila pen stream no bat ka to ko Vivo V60 bat ka to ko Vivo X200 FE ngatarai kane ka Vivo kala kuak ban penek ya kane ka design jongka bakan long identical mo habaro ki phone themai jongka namar ki brand ki ba khampau kum ka Apple ka Samsung ki sai lek kum ta te kum ba phi hang ne kane kala compare de ka to ka design jongka khamtam ha ka to ka kamera module jongka bat kito ki wepat ki ba kane ka juga series imat kane ka Vivo ru kala kuak ban penlong identical mo ka design jongka ha ka to ka kamera module jongka habaro ki weki phone jongka nang ta ha ka to ka flashlight ru kila ada ka to ka basrim kum u ring light de tenang ta ka body ka frame bat ka back jongka kila snada ki polycarbonate lane ki plastic ha ka jing stang jongka lane ka thickness jongka ka 0.5 mm bat ka jing khia jongka pat ka 0.6 khandai pusan gram ka jing stang bat ka jing khia jongka kadang piang mo kana ka phone ta ha ki sim card kana ka phone ka support dagi dual nano sim card nang ta ha ka IP rating ki ada ka IP68 bat ka 69 kala long ka waterproof ban yada lada jia ka hap chapo hanre ngate ngam recommend yano ban ya pengam ban shondur lane ring video mo chapo namar ki company wat lada kila kam ba kala long ka waterproof hanre kim yanut pat ban I warranty lada jia bagas new ha ka mo nakata kadau kain balengin yaris ban ya pengam chapo namar lada jia ka new pinyelek kum no mo namar ka ka baki company kila test kala ban ya per bat ka ka ba pia pengam tenang ta ban unlock ya kana ka phone kila ada ka under display fingerprint da kata ka optical sensor nang ta haki colors jongka ka don arteli ka ban kong kata ka blaze gold ka baar kata ka nitro blue teman tapan inyepet ya ka display jongka ka jing hek ka display jongka na ka phone kalong 0.9 inci da kata ka full HD plus quad curve AMOLED display ki claim ada ka to 1.5K resolution de namar hakador bakila aya kana ka phone kila de ban ada ka to 1.5K resolution hanre hakane kidang aitang daga ka full HD plus hanre kata ka 10 bit ka HDR10 plus ka support nang ta sis pa RPO hertz ka refresh rate ki ai bat ha ka brightness khat san spa nits kata ka high brightness ki ai bat hadu san hajar nits pat kata ka peak brightness jongka ha ka display protection pat kila ada ka diamond shield glass teman tapan ini poi hau chipset jongka u chipset lana processor ki ai kana ka phone kata da Snapdragon 7 Gen 4 bat sa nanometer kisnai une chipset te ude balance chipset mo kamut ba khlan bat batlot than ngala ju ya thu teng ya une processor namar la don katu kan teli ki phone ki bala ai da une uju processor kum ha ka to Vivo V60 ka Realme 15 Pro ka Realme P4 Pro padang don saki weki ro haka antutu skor jong uru pilala ban singa thu ya kata ka bor jong namar une processor uyo kumba si peulak lane similian ka skor jong nagata ka daw une processor kisai haki phone ki bakam fokus haka kamera jong ki namar haki gaming phone dang don ki weki bakam klan ya une ki balong similar ka dor jong ki tekum ta kana ka phone haki games kum ka BGMI ka yo daga 60 fps bat haka Call of Duty Mobile pat ka yo daga 90 fps tenang ta haka software pat ki ada ka Android 15 bat uta phone touch OS 15 UI jongka haki update hadu saus nem kin aya kata ka OS update lana ka Android update bat hadu nrus nem pat kin aya ka security update haki ta kilyang ta kala khambyang mo namar kin ai khambun snem yaki software support bat kane ka byang yaki to ki ba plan ban thit ban bat khambun snem nang ta haki AI features ru kila don kato ka neteli kum kato ka circle to search ka Google Gemini ka AI eraser ka AI photo enhancer bat kiwe de tenang ta haka RAM bat ka storage jongka kana ka phone ka don hadu lajaj ka banang kong ka sedang nadu ka pra GB ka RAM bat hispa arpa pra GB ka storage ka baar ka pra GB ka RAM bat arspa sanpunru GB ka storage ka balai pat lane ka top variant jongka ka khat RGB ka RAM bat arspa sanpunru GB ka storage kajat RAM bagi lah kana ka phone kata daga LPDDR4X bat kajat storage pat ki ada ka UFS 2.2
Hangne kendiat te kila compromise mo kila ai da kine ki bakam dream kita ki jai ram bat ki jai storage. Haga dor ba kila ai kana ke phone am kila de ban ai at least da ka to ke LPDDR5X bat ke UFS 3.1. Hanre hakane te kidang ai dang da kine ki bala rim mo. Te mentapan ini poi haka kamera jongka. Kana ke phone ka don hadu lai teligi kamera jongka nadin. Kabanang kong ki ada kesan 5 megapiksel ke primary kamera jongka bat kelak support yaga OIS. Nang tah ke sensor ki ada ke Sony IMX882 uneu sensor te ulak kamrim. Hagi video pat kena ke kamera jongka kelak ban shoot hadu 4K 30 fps. Nang tah ke kamera ke baru ki ada kesan 5 megapiksel katakat periscope telefoto kamera. Bat hakaneru ki ada uji u sensor kata ada Sony IMX882. Lengba kena ke periscope telefoto kamera lak ban zoom hadu 3x da kata ke optical zoom bat 10x lak ban zoom ya ki dor ki bakam long clear. Namar ya ke 10x zoom am ki pentrekam da kata ke hybrid zoom. Kane ke hybrid zoom kamut ki pentrekam haka juga por bat ke optical zoom bat ke AI zoom nang ta kata ke digital zoom. Tena kata ke daw hakidur ki bah to ke limit ke bah po 10x kidang long clear kita kidur. Hanre tang da ke digital zoom pat kelak ban shoot hadu sispa x. Hanre kine ki digital zoom am kim long shoot ki bah clear ka quality jongki lak long kumba shoot crop ya ka dur ke bakison. Tenang tah ka ban shon dur portrait ru kana ka pun ka don hadu saw x kita ki zoom option lana kita ki focal length. Teh ka to pat ke kamera ka balai ki ai tang da ka r megapixel kata ka depth kamera. Hangne ta ka flop khendiat mo namar ki penduk no ya ka to ka ultra wide kamera. Hanga marwe tengah kambes kipun kibadon lane kiba kampen biang haka ultra wide kamera. Namar ka ultra wide kamera em kadon kambha lada pide kiba lek vlogs kum haki moto vlogs nang ta kito kibashna ya ki video kwai. Ya ki normal user ki bomdon kam ya kata ka ultra wide kamera kana ka kamera jong karu kala biang Hanre lada pide pat kiba lek vlogs kamtam kum kito kiba ngaya thu haneng te kana ka pun kala ban long flop ya pe. Tenang tah ke front kamera jong kapat ki ada ke 5 megapixel bad haki video ru kala support da ke 4K 30 fps. Ka kamera jong kata kala kambiang mo lada umdan kam ya kata ka ultra wide kamera namar kana ke phone ngi baka kampen biang hagal yang ka kamera. Hanre ki penduna pat kendiat haga to ka ultra wide kamera. Ki company te ki sai lek kumne wala da de ki kamera centric phone ru. Namar lada pidon kam bakin biang nadong sedong pihak bantit da kitu ki model remdor jong ki. Na kata ka daw kin kine ki company kim jupen biang lut nadong sedong haki phone ki bade ki mid range phone jong ki. Tementapan ini poi hau bateri jongka. Bateri jongka ki ada 100 sanspa mAh. Bat u charger pat ki ada Hyundai P1. Bat ka don ru ya kata bypass charging. Hagi we ki pat ki features jongka kana ka pun kila ada ki kat we teligi 5G ban. Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6, Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.4. Haki mic ki ada ki R teligi ban. Nang tah haki speaker ru ki ada ki dual stereo speaker. Hakane te namar bakal ada ke pro ngi bakal ada ki R teligi speaker mah. Namar haka to ke bomde ka pro ka to ke T4 kila ai tang da UAU speaker. Nang tau IR blaster ru ki ai haka naga pun kata ka wideband L1 ru ka support ka kamera tu API ru ka support. Ka NFC ka radio te ki claim ai. Teman-teman ini poi haka dor jong kamo ka main. Ka banangkong ka poi hadu arpunia jar kendai spa kendai bekendai. Kata ya kata ke prajibi ka RAM bat sis par prajibi ka storage. Hanre hadu lai hajar kin ai ya kata ka instant discount naki niki bang offer. Tekumta ka net effective price jongka kan poi tang kumba arpusan hajar. Tenang tah ketu ka ba arpat kan poi arp kendai jar kendai spa kendai kendai. Lai phe jar mo. Hakan ne ru kumju hi kin ai hadu lai hajar kata ka instant discount. Tekumta ka net effective price jongka kan poi kumba arpunia hajar. Tenang tah ketu top variant jongka pat ka poi hadu lai phe hajar kendai spa kendai kendai. Lai pu ar jar mo kane. Hakan ne ru kumju hi kin ai hadu lai hajar kata ka instant discount. Teka net effective price jongka kan poi tang kumba arpu kendai hajar. Lada piyok ban order ya kena kepun haka tu kedor baki ai discount ta kena kepun kadang biang hanre haka tu pat kedor tra jongka ta kena kepun kelak kamrem mo kami hapsu bat ki features jongka namar kum ya gitu ki badon kam ya katu ultra wide kamera ta kalak nang kamrem mo kena kepun namar haka tu kedor lak don da kiwe ki bakam klan ka ultra wide kamera jongki hanre haka nepat tang ban ai ru ki claim ai nang tah ketu gajat rambat gajat storage ru ke kam telot kendian namar haka ne gedor jongka kami hapsu baki la ada kine gijat rambat gijat storage ki bakam rim namar ngi ba kiwe ki brand kum kalawa tang haki pun ki ba khat lai khat sah jaru ki la ada gitu gijat storage ki bakam stand ki bakam tamai tementa ngatrai lang ba kana video jenga pila ya singa tu ya kita ki features jong kana pun bat pila la ru ban decide kala long nem kana pun ke ba penbiang ya kita ki jindon kam jong pi telada pi kwa ban yu isu kum kine gijat video ki bayade sepang ki pun tamai bat kiwe ki tag update singa bah like ya kana video bat subscribe ru ya kana channel. Tengin ni siam hakawi pat ka video jonga kuble sibun.